Kane ke video ka doni ke Jingiathuhkhana ka ba ai jingmot kumlungin pin kre yalati ban ya shem yu jisu ha ka wei ka sngi ban tep ye ka chuba Sngewbha police wa ye ka Jingiathuhkhana ubreu ba saw ngot kitna sisina don wei us ubadan saw ngot kitna ha ka wei ka sngi news ula kempang ba ula don hatmir ka jingyam ula shifting ban lit marway sha ka jingim ka bansawan kum tahu news ula sedang menkeli kita kisawur kita nga kiba ula kelish wai ka tengah ka besar hatu pi kloi ni banyak nang bat nga ban lit buat inga sha ka jingim ka bansawan ka tengah ka besar kala juba Sngewbha map inga namar ngamla ban le ekni kala lit no na khamadus ula kelis ka tengah ka balai hatu pi kloi ni ban lit bat nga sha ka jingim ka bansawan tengah ke balai ke jubam nga ie jala ke jong ke jingim ngamla ban lit bo di phina mar hadima phumdan shu ngan sa shong kurim biang la kelisi ke tengah ke baar atupi kloi ni ban lit bo di ngasha ke jingim ke bansawan tengah ke baar ke jubam Sngewbha map ni nga namar haga di ke por ngamla shu ban ya rapi phi ngala satang ban chupan kre e ka snyap jong phi at ban lit bo de ka met jong phi tang shidu lum jing ta haden kene ka chupa kalami kan san ka sor na kandang ka ba ong kum ne ka tanga ka ban kong ka chupa nga kloi ban lit bo de phi wat la ka de nga ban lit bo shadu ka jing ka ban sawan us ula phai ban peit de mano ula ban de ka tanga ka ban kong ka ba ula ino obey bat ka ba ula ai tang khindiat ke jing us ula ba bikla ba ula ong ngara dei ban sumar kham bahai ke ni bat I kham bonika kat bang dang ke jing sneng ka bang ila ban yo na ka ni ke Jingiathuhkhana ka lang kum ni ka tanga ka basaw ka thewi ka met chungi gi pim riam ka met chungi da ki chain ba remdor bat da ki jingdeng siar ba itanat gi penlut bon ka por ban penpu pen pheng ka ha ka ba khaddu ka met jungi bat kini baro kimla banit lang sha ka jingim ka bansawan ka tengah ka balai ka thewi ki jingdon jingim ka spa ka pheu ka bangi penlut bon ka por ban wat ika kumba ka tengah ka balai ka laong bakan sa shong kurim biang anda ula klan kum juru ke spa kamla bandit bod ingi Henry on IT no eka shaki weipat ki badang ke tengah ke baar ke thewi ki bahing bahasem ki paralok ki parajor ki bajuya don lang haki por bajenjar bashitam Henry ke baki laban le kalong tang ban shulik bod ye ke met tang shadu lom jingtam tengah ka baningkong ka thewi ka mensim jungi ngim chu complete jimodika ni kan tajru ban sumarika ni pelongi ka batengat de ki pop ki bangilale wala ublei kwa bagan long ka bakhu le singila klap ka mensim jungi kan selai phai bang shot try no bon tha ngim di ban klap no ma ka mensim jungi kan sami pat ha akhir krisngi ban sha bishar ngidi ban plot khambon ka por ban tu ai sho try jisu ban yo ka jingpin ye ka mensim ka por ka di manta bangin pynshong nongrim no yala ka jong ka jingim shanu ka mensim kan lit phai anda ka ni ka met kan sakala du met ngidi ban sumar kho yaka namar kan salit phai sha ka jingim ka ban sawan Matthias long bukat mriu de khot arkan riu na ba ubriu mantoi ayu lada unyo e ka pulthei baro bat undu no ela ka mensim lani ubriu nyapti da e ela ka mensim Matthias long was por khot ba arupra to what shifting te kita ki penyap ka met bat ki bamla ban penyap ya ka mensim Henry pin kam shifting u ta wala ban penjat bat I ka mensim bat I ka met hadu jak
Sam lo nong basan pui kat bashpo to pen long ka dut ka pathamai po jonga a uble wa to pen thamai ka men sim ka bait ha po jonga Sam basan pui kat ba khat we wat bread no yang ana khmat jong me wat shim no yala men sim ba khui nanga uble on kur khu yapi